Tiang so bahai bang ya pi sisen agen ke jing pulei ya kalam prang ya ke jing imru blai da Francis de Sales pekui. Bat ni pulei menta na ka benta ka banikong bat kalnong ka basau. Ka jing don kam ya unong ai boy ban sedang bat ban kiu se prang ha ka jing ru blai. Haba ya utobias lapta ba unlet charakes remedia ulakili pi itu ya kata-katain kupa jong ula jubam wat ya ubreu banlet ringkat bat pi na kitab tobit nong pesan kat ar bat sang hagai ju kerkom ngong pi ko philatia ba e lada pi kwa banyai da sisha hakalenti jong rejing rublei wat ya uno ubreu babha banyalam bat ban ptin lenti ya pi kane kalong ke jing ai jing mut kabadon kame u avila baru blei u tho ba lada piwat hakano kano karukom pinam shem dalilei yakamon jong blei daga jing tikna henry ban bu yakalenti jong kane ke jing kongu ba sngoret yakaba la penslur bat bala imsngi daki briu baru blei baro hakipor ba mensua Kateresa belakirku kreatif ya kawai kebriu ke pekerteng ke Catherine jong ke Cardona. Kabalale ya ki kampen sitam ki bae da sisha. Kala angnu berpertubut ya ka hakane kaliang. Persya ya ke jing ai jemut jong unong sapla jong ka. Bala mana ya ka ban omle kunta. Ba kala syak pensoy bat saitla ia u haka nega benta ublei ulaong haka ko khun jonga pidon haka lenti ke papaha bat ke pasngai hatu piu I ya ke jingle sitom bakale henry ka khamnyo kor ya ke jing kongu jong pi namar kata kala I ya ke ne ka hok ka sot hadu kata-kata nolor ke jing kongu ya ki bahalor jengka kala kular ya ke jing kongu pekerpang ya ubre u baha dai sisha bat kala te la khumi la de ban bud ya ke jing kedau bagi jing ptilin ti jong u da ka ba kala singo tengan sikate e ha ka ju kar kom shwa jongka bat hadin jongka khnang ban duk pendem ya la de hau blei bun ki briu ki baha kila IT ya la kamon jongki hakata ka jong ki shakri jong u bat ya kane la ya ro shikat de e de ka Catherine bakui kasiana hai ki jing ya kren jongka ka kuns em baru blei ka Elizabeth bakui kala pendem mila de da ka jeng ko u baklam kendon ya la ukenrat basyempang u konrat u Louis bakui bakrang shwa ka jing yap jong u ula ai ha ukun jong u ya kane ke jing sneng to let pla pop kampun sin tu jit ya nong ngap pla kepada rublei sisa kepas ngau dei sisa ubalong uba ubreu ba syempang ubala ban hikai pi klem ke jing bakla ban le ya ki pa pidei ban le ulok ba sisa ong ke tinu blei ulong ke jingeta ke paklan ubala shem ya u la yo ke spa ulok uba sisa ulong ke dawai pen klan jing im tang kitu ke ting buram yo try kin yo ya u na kitab sirak nong driu kat khat sau bat khat driu kini ki tien jing blei phila ban yo I ki kham theu sha ke jing im si junom bat kalong ke badun kam bandon kampalat ban ya ki baro ya une uparlok basisha ban ptilenti ya ke jingle jingkam jongi da ke jing ai jingmut bada ke jing ptilenti jong u khanang ban du plat yangi na ke jing syariam ba ke jing syukor jong uriu boman un salong kum umau kordor jong ke jing sempang na ke bentai jongi ha ke jing ki jing susi ba ke jing syaram jongi un salong kum kadawai ban penjai bat ban pentingan ya kita onod jangi hai ki jing pang men sim jangi un sayada yangi
naga jing sniu bat yarap yangi banang long ki bakam baha habang ipang ka mensim unsa pensange yaka ban yalam sya ke jing yap namar unsa yarap yangi ban koj ban khia Henry mano uta ban syam kumya uta parlo ubreo simpang unjuba gitu ki bating buram ya utrai sirak riu kan riu kata ki pas ngeurit ki pas terang da sisa na ka banta ka jingkiu sya perang ka jinglong mensim namar kalong ka badan kame na ka banta jong phi ko philotia bahakane ka jing yai dan ti ka bakoi jong ka jing rublei phi yai dan ti bat unong yalam babha to duai sit rem hau blei pun ai happy ya uwei unong yalam kat kum kat onot jong u but wat om artatin wat lada kalong kabadon kam ban pha yo angel na bening kumba ulale bat utobias ubadang samla un sa ai happy ya unong yalam ubabha bat ubayai ne to pej berabor ya unong yalam kum angel kata anda haba pila syam ya u wat junyau ya u kum uriu madan bat wat ju syanya ya u lane hakajing start jong u henry hau blei ublei unsa ai happy ya ka jinga e bat keren happy lengba unde ubriu da ka babu hakar anot bat ka sentur jong u ya kata baro ka badon kam na ka banta ka jing kemen jong pi hadu kata pide ban sa skor ya u kum ya u angel bawan hiar na beneng ban yalam ya pi sata hai ki jing le jing kam jong pi bat u to ple ya ka donot jong pi da ka jing sida bapura bat da ka jing ya ine da ka papen pau sai kidar ya ka jing pha bat ka jing sniu happy klem da le men le la ne buri hakane kurkom ya ka jing pha bat pidon en sa thau sa wa bat en sanang pen klan shu shu bat ya ka jing sniu en sa pen bed bat pen koi namar kata pin sayo ka jing tingen bat ka jing klan ha ka jing jenjar jong pi bat ka jing long senlar bat adkar ha ka jing kemen jong pi to san ya skam ha u lem bat ka jing buram ba khoi ha kata korkom ba ka jing buram kam dei ben penduna ya ka jing sanya lem ne ka jing sanya ban khang kan khang ya ka jing buram to it ra de ha u kumba ka khon kan buram ya la ujong kpa ban buram ya u da ka jing sanya jong khon ya la ka kemi la jong kumban pen lengkot kane ke jing ade perlo ka dei ban long ka ba klan bat ka ba jai jai ka ba khoi pura ka ba long kentang pura ka ba long belai pura bat ka ba long mensim pura knang bahkan du long kumta tu jid uwei na kisi hajar ngut la thau ujon ka abila bat ngayai ban jid uwei na kisi po hajar ngut namar kitu ki pa biang na ka bentakan ni ka kam ki don tang khendiat e udai ban long ubadap da ki jing le kam isnei da ki jing tip ba da ki jing start buit la da jia bu duna ka wei na ki ne ki lai tili ki jing long ka don ki jing ma han reng ong happy sa chi sin to pan no blei ban ai happy kum yau tau briu pat haba phi sem ya kum uta to ko ngo yau blei to long ubayai ne bat wat pech sa ki wei pat ha ki jing sisa nang yai sa khamat da ka jing selar ka jing sngauret ba ka jing syania namar ka lenti yai jong phi kan sadap tang da ka jing kemen tu la kut kala nong ka ba sau na ka bentak panikong insa bud biang sa ka tayo ban wan kala nong ka pasan kulai sibun tu try unyarap ya phi ban yo ya unong pti lenti ban im ha ka jing im ka bariu blai